ki khubor ka Bate CTV. Lawan Rashapi ta ka Frank Motors. Ka Tata Safari ka SUV ka bapau tam jong ka India minta kalami ha ka jinglong batmai ringkat bat khatsan teligi features baningkong e ha ka segment. La play ye ki booking but ya ki jing tip bakam bnia one shaka Frank Motors light koringi lani phone hau number hinyo not sausan r not hinyo khanda hinyo lai. Ka khun nyau trap National Awakening Movement haka arp nyau tri unai weng arajar pulai kala pha ye jing terwa ka sarkar jilla da ka ba IT ka dot khas ling bau cheese ka tri ka jilla ba Donald P Walang ban bha kerpang prapho na ka sispa yaki kam na ki try muluk jong ka jilla mekhalia haki private sector/organized sector haka je kran bikilap thai kubor ujang ka tri jong ka khnam upa James MA Neng ule thu ba nakaliang jong u chief secretary ulakular ba unsara yakni jing terwa jong khanam syek sarkar jilla bahkan dupla ban bishar banya shwa ban shem ya kanu karai kani jing terwa jong khanam kalong ban weng khendiat ya ka jing kerdo kam kerdo jam jong samla bat ban kentup lang ya ki private sector hapo ka state reservation policy hadin ka hawede bukan reservation policy hadin jong jing yalang ka bakhat ka all party meeting kapal mulai pui trik jeng mi jeng senam arjar apulai jengi nak kalian ke parti hi ngikmi nanti bakni kakam kan yak state syai tanai hadin bengi iba haduk mentang im semlayo ya jeng tip kabalong ada kecing tho hangno gni kakam kapoi ja kapanlong ngi minta resmi ya kabuan kan du ya chief secretary ya kabak sarkar hi kalau bu kmi pej kakam thì hai cái chứng quan chứng ta cái cái chứng thu chứng kalong ban kali hadu hangno ni kakam kalau poi namar habang supet i kumba kali ikan ja i kumba kita gawe perlu berat duwe part political party i kumba kim sum karen isu tingi ngisngo ba kan kakapram jungi kum movement ya kabangin wan ban kali biang ban pertho la se ban kersim ni sarkar maka dei ban state ni kakam kabla sa teng labun busnem ting so komen dengan ski yang mau duduk yo iba walang beri chief secretary coba jalan ini mengenai keren bagi dia keluar dari kota ini so tenat gawe kalau kalian macam i kalau ba itu ba pada berkonstruk dengan expert committee mulai railang itu ka all party meeting bat hadin ketika konstruk ini ka meeting pat kira shong meeting akan ka reuterik cuma menai bentah ka first meeting ka flight trick haka flight trick ni mana bentah tikin session pada ke meeting haka reuterik yang Desember sekan meeting jong expert committee te haka ji sisa nak kalian gajongi haka tu ga all party meeting kam dadan bijung smohon ban thung ke expert committee namar baleng smothu bagi committee nak ke post be pat kilong delay te nre ngimla ban de namar baleng la sing de tak mangi party ke ban snow kata te nyahap ban ya pengor pat ya ke ba ki parti berkhai ke manjur ban thung ke expert committee kade ka kamram juga ke movement pat ban budin khnang ba kata ke isu kenam sateng te kata kade ke kemungkinan duk chief secretary tabat ila ketui ba kapat i chief secretary ba la kumnu ni khmi anti ba hunusnam ban ini i ke so jong ka ya ka ba expert committee ke ban ai ke ka jing syai ni kadang ai kadang guna benta te hot kalau nak kalian jong chief secretary ong ba on sakhot biang ini di political party hadin ka meeting ke banong retreat ten reng isko ba sai sien pat ba teng ke ba ka sarkar ka ju ong bat ka ju batai ban state ka kam teng kam ju poi ta det den nak ta daw sai sien pat ngoi phi wan ke sini yang ban budin pat nginom song thaj kat ba kani ke isu hi kampat urlong kumbaki nilai railang nak kalian juga movement jungi minum song that bengiyai wan nak kapos ban kersi ka sarkar pat ban yai pen kan mak sarkar dari bat pedap nak kam kala da siapa bag sarkar kam mo ong nak kam sim khia le sin nak le ka sen jungi in sa sim pare gu sin jam dari inom kam nak penting kena bag reservation policy ke jala jungi dia trekam kat kum ka jang nur jong pai ba kham tam pai ba khasi jungi khi nak kalian jungi chief secretary ogi ong bahadin kan trik ke cingelang ka baar ini song kin sakhot biang yang ki political party bangin pej ya kata ka gaba ka expert committee ka penbet ya kata ka kam ani ka ka baki ki bu ya kita ki benta ki ba ya de political service policy te ngi ong tongin up ya kata ka por
hadir dengan trip intip kan trip ya kebetulan khot ini te nak tak tahu wan tang boy PCC 4 ban kersiu ki la ni ba penlong ki ba ki instead no tingi kmi ba sarkar lang ba i chief secretary dan borom ya ka in pendap ini kam ka sarkar in thai sarkar ba kan le no kham ploy kan te khniat ngan oi phi ka dei ba ni ka additional let's say ka additional points ka bangi ai ka dei ba kan ni ka reservation policy ni ini skutu che kadar ba kan ni ka juk ba mentai ka ba blabun ki kun samna ni panang basta dari ka por ko jing karlo kam te ni skutu ba ka sarkar ka namla ban ai wala da lapan biang mengenai reservation policy ka namla ban ai kamlut ki kun samna te ka dei ka ka bangi perkhat kum movement kalong ba sakawai pat ke jing ai jemu jing sarkar kalong bala kumnu ru bakani ka bha thong kam de tang ha ki government job mereka long ru ha ki private sector dini quality bagi private sector ki bawan ya kaban invest ki bawan berle ke business ke jongki ha ki kari ke jingi kham da ong ke nu ke pertah de ke badai private sector kin ai lat ki samla ke jingi bakin yo ban rung ha ki cakatre jongki kumba ai sarkar la singila ban ong sampel belum 20% ki barung trai chala nomor bling sutu bakari ke jingi ki bubur ki khul sama ki lalong ki batubit lada kalong ha nu ke bantar ki bur ki khul sama jingi ki bamdan ka mangni ki lami sabar ban terkap tingi khmi nanti lada ki private sector kin ka sarkar ka yo ban bu igini ke kendon di ban snai ke ka kendon anya si ka ban penong private sector bakin hab ban le kan ni ngatrai ka jinga nong kan dei ka jong pai ba jong chala bat ni khmien ti khur salwa jong ki dan kam ban mi sabar nak ka banta ki kam ki jam jong ki ndrai kari la jong ki dio ki kam ki jam jong ki bat kata kan beteng nak ka por bat kan long ru ka le si kan wan ra ru ka jing mentoy ya kari ki jong ki bro ko kata kari ka bangi lai mentan hai chief secretary ki jing ai jong jong yong ya i pidiang ki jing ai jong jong bat yong ba inam na pat ban le e marwe iru in haban ai jumut ka sarkar ke e bagi ai jumut te ngir ngi khmi leti barang ba jung i ka e bagi ngi la ai ting siap ke e ka ba ka e ka sencan di sim dekta ya ke mengi i hadu mentangi ban ong bangin kali ne chief secretary khlem kali ya tamu dan rei kembang i mangi ngi i kembala jan bro hi ki political party i kembang kila kelet i kembang ki othia khantam da ka borom mi ki political party ki badan ka bor mo i kembang kim dadan concern do kata tai kan reservation policy kat bagi khun samla jingi pat kila nang jenjar khantam hangani ka por ka bakar do kam ni den ta ka daw ngi snoba i kum ka kerhun hi namar kum le sing la bano ha ka kan tin ngi ide kata ka movement ka bangin yai kersi ngin yai penbana dan ngin yai ongi kiwe bagi de perstet ka kam kata ka de ka ba ini tingi khmi la ti lembaga ni jingwan ka jengi ru da ka burom kiwe pat political party baki ru kin mi sakmat ke ban wan lang ban yarap lang ya ka sarkar la sila ni ka lu benta ban penlong ya ka sarkar perstet ka kam la sila da baki ki wan lang khmi la ti ka kam kan state kan lan pendat ka por ba biang gila ye kli chief secretary mentan ba ka don em gunu ka jinglut ka pede ka expert mentai kata ada gila ye thu da ka syai ba ka jinglut kalong ka bobon namar balai ba ban construct ni committee hapsiu le si ka jingdon kambaro but chief secretary thu ngi ba ka don ro office wat ha delhi ru ba kan ka expert committee ka don office ang thiru te le si so thu la da klabu office ang thiru ka jinglut ka bobon te intip kata hadu karnu tambang disiplin secretary ba yang bakadon ka jinglut na kamta kan ka kam at ka diga jinglut ka bahap penlut na kapor kat bakli ka kam pat lawan pindat am ngi klempat kli na marbale kumbaong ipi ka jing sya ka badon kam kalau ngi up ya kata kapor ka bakin sakhot bian ya ka all party meeting onda kila khot ha ta kapor na thra ka kapor ka bian ya ka bangin sayo bani keren mo akhmat ngi mentale sila dang isu ban su ong ka tar le ka kadang berengkam sisa ban bu kata ka face le sing kadang berengkam sisa te hendrengin sepek ya kata ka bikin sakhot ka all party meeting ha bikin don rengkat ha kata ka sing si kali punya dan karpa de fir punya sya ban ni ta kata ka por no poi ta ka por ni si kali ka ba ka da por penuh ki bag hapan bu office hadel hir punjo ngim don ban ngi di political party ya ka baki ki hendreng ka wi ka jingwan ka jingi la si kalong
Kalau tang kajing betin nanti kiro kiman deh. Kadai kajing kersi ulang ya kiro. Mending tang ya kesorkar ni ya kiro. Lo kajing kersi ulang bakiro kinwan kan. Ban keren luar kan reservation policy. Kumbaki kila iki. Kumbaki kila juk keren nak kapor. Kamdai kaya macam kerjaan kamdai. Ni kami nanti begini kajing wan kajing kadai kajing pen kersi ya kiro kumju. Bakiro kinwan kaya cakmat. Ban keren luar kan reservation policy. Kamtam kibadan hakali yang juga sorkar. Namarki ki kamdon ka chance la se ban panbor ka sorkar. Tengi kentu ya ki we pat tukang parti kare tang tangam don barang ka jing boman ka sukti. Ngi khmil ti begini ka jing wan ka jingi kanong re ki bakir tin sim khia ka kam. Khanang begini ka kam kan ko jok ko mengi khmil nanti hari jing nang nadep.